Ngi pidang sophaya pi baro syakane ka program Straight Talk jongi kebajuan capi lengba kedudasan Kendra Shillong hakane ka por janmit san beji. Bat kumta hakane ka janmit ngisung tenat shibun bengidan pedeng jongi ya ikong Angela ngat ibalong idukot jong ka thma urangli katur bat kumjuru iba bat skamerbo ibalong assistant professor ha political science hangtaya Synod College. Kapang kabangi labo banyatai hakane ka janmit kalong kabenta jong ki Kynthei ha Synshar Khadar. Ta shwa bangin poi sakane kabenta jong ka jingyatai nginya pet shwa khangat ya ini video clip. Ki Kynthei ki don kumpama siteng ni palat ka jing bon brio la khan na ki khan samari balalum hari India ha ka perthai bamdon jing sha liang ki long ka Bynta ba kong san ban saindur ya ki imlang sa lang bat ha ka Synshar Khadar Henry Bonsen ka ne ka kam la don ka jing mut ai habapai sya kerukom long ke Synshar Khadar hari India laju ong ba ki Kynthei ki long ki nongri nong sumar ya ke riti dustur bat kumta ke Bynta ya ki balong ki nong yelam kalong ke bakam ki riu shampang ya ke Synshar Khadar pait ba ki jukren ban tho halor ke jingdon kam jong ki Kynthei ban don Bynta ha ke Synshar Khadar bat ro ban ten rong lem ya ka khia ka shon ha ka Synshar Khadar watla ka ne ka jing thmu ka don jing mut hanrai la shem padang bon ki Kynthei ki ya kando ya ka deng pen kyang ban yo jaka ban shim Bynta ha ka Synshar Khadar lait no tang ha ka budget nong yalam kataro ki shenrang ka Synshar pet ba ne ka demokrasi kamsa hajo hanrai ka yai kala na ka por sha ka por padon kam ban pen klan bat yada na ki bor batmu ban kne jendat ya ka Synshar Khadar na kakti hi pajba ka Synshar pajba bat ka jing penlong ya ka kam trai kam ka shong ha ka jing sam Bynta ha ka Synshar Khadar bat ro ka jing ya shim Bynta ha ka tang ban yo ya ka hok ban jet nong yalam kam dai kamat ba ha khle do hanrei kalat ban yo shim Bynta ban long nong yalam ro kalong kaba don kambha Sasisen ni pidang sophaya pi baro ki bapet yakane ka program Straight Talk ka jongi tementa ka janmit kumang ladap penitho ya pi ikong Angela ngat ba iba bat skamerbo ki bedan lang bat ngi hakane ka studio na ka Bynta banya kren banya tai halor kane ka phang ka balong le se ka bakong san hakane ka por ka Bynta ka jok ka bangi tekumta ka Synshar ba kadon kamru ya ki Kynthei ho ngimla ban len ya usinyang ba ki Kynthei kilano ha ki Bynta ba pher hakire hasatlak parthairu ngiyo ya ki jingdon Bynta jong ki Kynthei ha ka Synshar Khadar hanrai kini baro ru kidon la ka jong ka rukom jinglong tenrai jong ka jai ban riu ka jong ki ka bamaki ki ban kidon ru la ka jong ka dustor tenrai ka bamaki ki ya kendu ka bakia bat hadu kini kisngi ki Bynta bat dan ki khep ru bangiyo ba ya kane ka Bynta jong ki Kynthei ba kinya shim ha ka Synshar Khadar la dan ru teng ki jing khangla Tehenrai wat halor kita ki jing khanglat ngiyo baki Kynthei kim shimla sadien sata hakata ka kerdan ka bamaki ki don henrai la ailat pat yaki lengba ka Synshar pat ba te hakane ka re ka jongi ru ngiyo kumya kita ki dur ki ba ki Kynthei ki bat ki mat ha ka lang sa lang ka jongi hakane ka jela Meghalaya ka jongi ru ngiyo ba ka Synshar Khadar ka don ka jinglai lu ki Kynthei bakin la banya khun yakinu ki jingyale la ne ki kinja election kum kinong mi khamat shaki ndor bar thawan bat ki wei handrai ki don ru ki Bynta pan ki ba la khanglat yaki Kynthei bakin yo banya shim Bynta kum hakita te hakabas dang ngan bo ke jingkeli kong Angela ngan halor ke daw ki ba penlong ya ki Kynthei ki jongi baken yo lat banya shim Bynta ha ka Synshar Khadar ko blesi bon kong na tharai ka lat ba kataka ya ki Kynthei ba kim yo lat ban
Bynta pura haka Synshar Khadar haka ni ka jela ka jongi kadau ba kalong ka jing sngot hu bakla ba ka jing yalam bakla ba kadai ka dustur yangi kum kita ki kasi ki jentia ba naduk menshwa mendain thai ngim judon Bynta bat bangi dei ban longsa kumta hendai ngakwa ban ong shai bakane kam dei tangka jing sngot hu bakla hendai ka jing yalam bakla ka jing persang ban pen kala yak history kenang ban yo ban don be haka bor tang da kishin rang bat nga ong yakane haka nongrim jongki documents joka history hi shwa ba unwan u pareng ban Synshar ringi kini kilom ki wa jongi kimlong kumbalong menta ka jing shong lai loi ka jongi kalong bangi shong maringkat sinrang bat Kynthei nyatur lang ki kam ki jam nyakit kya lang pinyo iba wat kita ki kam ram kam jam ki kam mo ki badai halor ka ban pet ki shnong ki thau ne ki badai ya haki Bynta jong ka dustur ka reti ka knya kani ka tairu ki Kynthei ki shimpura ki Bynta pura ti shushu pade hapor bawan u Synshar u pareng wan lam lang ya kani ka culture jongki bahaka to kapor makiru kinyon ben ki iben ya ki Kynthei halari la jong haka to kapor sa teiru ki Kynthei ki akhon ban yo Bynta ban vote ndai ti katu ka jing wan jong pareng wan lam ya kani ka jing su thu bakala but pinyo i ba wat ha usnem khat khandai ar phusan kani ka Khasi National Darbar mo haka to kapor san perthai i JJM Nichols Roy haka to kapor ka don ko ka speech jong i ka ba ikran shai bangi dei ban plelat bat ban pen scam ya ka jing Bynta jo ki Kynthei haka Synshar Khadar ti shu pade hapor bala wan sa ka 6 schedule ki debates pinyo i haka bordoloi committee mo ka don ka delegation jo ki Kynthei ki la kan mau ya kata ki ba ya kran halor kan ni bangi dei ban pen scam ban plelat bat ban wan lambiang ya kata ka komlong hendrei sungusi ban ong ba kindon be ki ba shim kabu ya ka jing sungut hu bakla bat ban pen sungut hu bakla hadu menta ba ka dei ka ni hi ka daw ba khangla te hakaliang ka kata kamut hakaliang ka jing mi khamat jongki Kynthei haka Synshar Khadar haka jalala ni haka province ka baki ong haki por menchua tung ba pipila lam khamat mentan pi ong haka to ka Gopinath Bordoloi ministry mo la don teng Kynthei kasi jongi ikong mevestan lingdo mo ibala don ilalong kum ka menteri haka sarkar jong teladang yakran sapang kata kapang ba nadu kita kipor mo dakajing lam khamat le se jong Reverend JJM Nichols Roy ngilayo e kalat baki Kynthei kin yo ken ya kajing lai lu bakin ya Bynta hakan ni kamadan jongka san perthai ngila ban ong mo te hendrai halor kita ki ike ni e ba tan hakitu kisnam jongki hi lai nang tu pan ngai mda idon shu kum kita mo kila pandan let's say kibap kampa gitu ke por tang kong meves danling do let's say kong bonili kong men mo yang ta ngam tip kidang don let's say skiwe ten rai kasu kot no tang hai tu Bynta teng kwa e ba bat scam in batai ken halon kata ka san perthai hakite ki por hatu kan kadang ailat shu ne ka khang no ne kata kalat habalami teng iwe ne dan ke ne salendet jong kata thì haba ngia kren ni ka jing Bynta jong ki Kynthei haga san hima ni politics kadon at two levels kawai ke level ka dei haki kini ki constitutional institutions democratic institutions ka bang yo aka constitution to India ka bomot ka parliament ka state legislature baki local bodies kum ka autonomous district council jala jungi but ka way bere ka bangi don kalong kini ki traditional institutions te aba pipet ya kini ki constitutional bodies now do parliament state legislative assembly but haki autonomous district council kam don nging khang i Kynthei ban ni Bynta haka politics kam don baro ka jing isha ka kuma constitution ngi don ka right to equality ban ya ban yo ban Bynta haki taki office pai ba ni public office maringkat lang
Dia haka badai haka biadai berkini ki traditional institutions berhem. Namar ba pi kini traditional institutions menshwa ki compare kom long kini traditional institutions menta bik ba menshwa. Menta ngila long hi kum ki jingsa ngila di ban model hi ki kum ki democratic institutions. Kini ki constitutional bodies hi. Tama ngim ya chalo syata. Jadi ban long traditional ngim long show. Namar ba kini pi dorba jungi menshwa ti long clan based. But ki representatives ki represent ki clan. But andre haka clan pakawai ka kur pade ka don ka dorbar bar kan ka kur ka dorbar kur ki Kynthei bersenrang ki sebentalang. Par ki sa ki Kynthei li ka dorbar kur ki ba clan ba. Bar ki senrang ki shu let kmi let ke romi kmat. Ya ka ta ka sur jongka kur. Ti haka hoy haka ka label ke bakam hajrong kan halor jongka kur. Ki buon ki let te hi tang ki senrang. Hendai kambut bagi Kynthei kim la ban let ha kep ha ki la ban let la dam don chu ki senrang ban represent ni ki. Te pi akan ni ka da pi ya ak ba men chwa ru kamot ki Kynthei ka voice chung ki ka sur chung ki ka poi ka dorbar ling ba ki rang ba. Ba ka klan mdei ku menta te ka sur ka la pher. Dene ta ka dau ken. Ni pi ba Dr. Humiwal ruang ken Dr. Humiwal do ruang ki khasi Nadu na yeng hadu haki snong ki tau hadu haki right ru ki sang hi ka nong rem haka Kynthei gabamut kadon hi ladam don Kynthei ka mut lahi ru ban le ben simen tau nu senrang ba mi ka kur bom don sui Kynthei lahi ru ban le simen ta haka ta ka dor ba tapi pendapat akan ni ayu balai ki Kynthei to haka hat filam nong hini ki traditional institution jungi ka wei ka long ba ni la don ka tu ka tradition namar ka hoi ka don ka gap menta apa dan ka kur bar kini ki traditional institutions kam don chuki jinga dei henrei penla ba ni yaitu jing bom simenta pada chungi Kynthei ha kini ki traditional institution jungi ki ni wanra sakmat henrei ngim reform henrei ka tradition ru ngim la ban wanra ni su teng na pedeng saneng Narbawan paring untuk kala ihyar ka kur jogi untuk ka kamut ka voice chungi Kynthei hagi dorbar kam da klancho kuma ka klan menshwa Hendai hakani ki democratic institutions ki constitutional bodies ka jing hi Kynthei ka long kumni pi ka wei ka long ba ki Kynthei ki don lagi jong ki inhibitions ya kata kala bende ka time kala bende ki resources ka wei ka winnability ka jing ke kalong no ba ki job ni kim job ai ban yang election pi ki wi Kynthei kamri tang ka jala jungi kalong salon sar hi bagi Kynthei ki ha ka society hi ba kin sim ya ka lingkor ban Synshar kim chu kham pediang hi la de usun rang ni wat ki Kynthei hi ru kim pediang Hato kan kalong kan ka rukom perkhat jong ki bri hakalang ka perthai bat ka rukom perkhat jong ru yaki Kynthei kalong na em kumta pi ka wei kalong kum ne ko mong pi men shwa ngir kom perkhat jong Kynthei kalong na kum wei Hindi menta padeng la long lang kum long ka perthai men shwa ngi kham ra ki Kynthei ki kham yar mangi ki kham ka gender equity ha ka tradition ka jong ka byang ha rei menta do la wan kan ni ka influence banabar ngi le lang kum long ka perthai ni ko along patriarchal jadi ka bor haladi but ka wei pada ka problem ko ba kan ba ki wei kiri ki la nang reform ki la nang wan ra ki jing ka langi ban ngim kala kata pi ke te penlap ba hang ni ka kumsha Europe ki don ki parliament ki don ki legislative bodies ki ba ki Kynthei ki don ko ma 100% but har wanda le kari ka ba la banong ka badang sumi na ka jing snam menta ke don ki Kynthei hadu 5% ka wei ka long ba ki ka wei ka ba don kam ka wei ka don kam ngim la ban lai na kata kemong pi kumen ne ngan so example pi kumngi ki tribal ki selul kasu ki don ka jo ka hok ban ya apply ki kam ki jam jok sarkar right to equality ni dan Hindi la da phim reservation yang nginom la man compete namar ba ki don ki historical conditions ki don ki other factors ki ba pelong yang bangin la man compete Tiga juri Kynthei namar kampat judai ki area ka jongki. Ti bakin wan sa khamat la da don makana kala ru kinom la. Ti ka ban la ya ki ka long ba kestangka reservation. Ti em ban chu
ban biang hak e bi yong I ba bat scam pindayo I mata ki breu ki bakwa ban pensa den yang I ki bakwa ban ong bait ba em karti ke dostur kam sha Kynthei ban sim Bynta pura ki base be halor kataka reti dostur ne kataka tradition te iba bat scam AI example chpanki tribal now pinda perkat kalong tradition ru iki breu ban pitpo ik tribal hatong in sha asa kata kumju kalong tradition ha padang kini ki caste is a tradition isn't it ban ong ba ki don ki kham ho high caste ki low caste ki tu ki bade bandai tang ki sim Bynta tang ki tu ki jat kam ki pitpo ik ta ki jat kam hato if it's tradition ngin bat sa kata ladang itip baka de ke ka ba pensa den ya ke imlang sa alang bro kowe ladai kan banyak pentumai no kumi kita te habakran halor kita kicing but ya kita ki dostur kita kriti mensua hatu don ki an ki bate bakhum kumta ya ki briru ya kini ki ba bat ya kata ke boru baki nong baka don kanete mla don kum kata ka anya ya ke bate ya kata kala sulong no kumta ken markta nga ong bait baka de ka jing ya lambakla mental akan no post nem ka ju kren kala along kum ka indoctrination ndai kum bi ong iba bat scam long kate ki patriarchal ideology ne kata ka ideology ha ka ba ki pen ki stong ki pen crowd tang ik chenrang kalong satlak parthai ndai ndai shawai kla song thu ba kam long ning kong I hape ya kata ka jing long breu ya ki hok long breu man breu ka jing ya long rengkat bat nya persang manya khoni kita ti hang ne pa de nya randin ndai bat kam don te kanu ka ba hang lat yang I ban let biang shaka ba julong menshwa jing sisa kata ka balong ba ka don kata ka jing ya rengkat menshwa shwa ban wanu pareng ban pen kulmar lut yang I baro ti balai ken bat kata ka jing khang lat ka dei tang kata ba ki ba thau ya ki an menta ki ba persang ban penyat ya ka Synshar Khadar menta ki dei luk shinrang tele asi ka don kata ka jing sep ting menta ngom tharai kum bi ong ba scam kam dei ba ki Kynthei ki kwa kene e ka bor ni ong ka dei ban ya long ringkat ngin ya kit ngin ya ba lang ndai namar balai bangin ban yu shinrang ru ban ong tang ma phi di ban kit ya kani ka it's a big responsibility da kim la ban pen urlong ya kono ki hap kit sama ki ame ka pop ti jing si sang ide ban ya kit lang te halor jong kata habangi pai sakane ke Synshar Khadar hakasan perthai kamtam ngi yo pada ba menta habangi la yo kata ka ya kata ka hok mo ngila ban ong ba ki Kynthei ru kila ban yeng te ban ya kun ya kanu ka election mo hakajinga long nong mikmat te hanrai ke ai pat ka ba penlong ya ki Kynthei jongi ba ki mi te sakhamat ban ya kun ngi ki duna ba em la dangi kenya kan ki jala jungi ngi duna ba em ki Kynthei ki ba mikman ka ai pat ka ba penlong hatu don ke ka ba tan ni ki sadin la le se kala ban long na kanu ka liang ka wei nga thare ka de kata mo ka de ka mindset da long skat balong ru ki don kita ki jinga persang ban penya pher ha padang shinrang bat Kynthei ban ngi persang ban penya pher ban ong pp bit ban le tang kini ki jat kam pp bit ban le tang kini ki jat kam ki Kynthei ki ban long ki ba jam nuot ki ba ayu baro ki Kynthei kim long kum ta ngi shu assume te ngi sngo ba shinrang de to khadar bor bu don kata ka man perkhat ndrei she ap kalong kum ju te kata ning kong ka ba long wat ya ki Kynthei ru ban perkhat ba kim la ban sim ya kani ka kamram mo te sakawai pade pinda page electoral politics te ka de kum bi ong ba scam pinda page kini ki parties ki perkhat ba ki Kynthei kim num la ban job kim island tila dar ki post nam kim island kata ka skill building kam don kim don Bynta bon kini ki party le ki don ki women's wing tang mania set sha tang mania pendeng ribbon tang mania odd ribbon ti pinda pet menta kani ka legislative assembly ka jongi nan riu pongot kata kan tang lai ngot kini ki lai ngot ro ki de ki baya jan lupa sakabor ki badai ki khon ne ki lok ne ki para ne ki henmen jong ki shinrang ki bla don lupa hakabor ti kini ki ek ebro ki de ki jing shisha hatu yo don le se ke jing khang lat le se na ki jing ki sem yo don kum kita tharai na kalyang jong pi kam tip i ka wei ka long ba
kumno ngi pen he pen san na du badang ret pi ka we ka long ba ya ki khun Kynthei kumno ngi pen he pen san ki kin tien ke bangi kren na du dang ret ka tu kla shape ya ka main ka jong ki namar be shubu ke bikin Kynthei ngim sha man le jing le marwe yu shin rang ni sha yu shin rang ni la bu ta ka jing long be ya ka hakim lang sa lang be ta ka yiru ko ba kim lang sa lang ba yu shin rang man le ka ba mon long They can take cap long conscious, cap bri ke burom ke akor. No ke responsibility ni bo ikan take bakin ayu. Bakin ri ya kata ke burom ke akor. Kalau bangi pen kit ya ki kan. Ti katu pi ke we ke long ke bokong ikong kan dia ke leadership skill katu pemla ban su ai mentah-mentah. Katu ke don ke piap build ya ka nakapor ti namar ki Kynthei hi kuma na ya kata apa dengan yang keren mia poi biasa tradition ki Kynthei ben lek keren hador bar kemen swa kini ki dor bar kain belai nak dor bar kur kim keren jadi kan ni ben kenapa apa keren ni politics ka art public speaking also kalau bukan kamhat telah ada pem ay ki na ki bedang red ban ben train ki bak tradition ru pem encourage ki bakin longkom ta kesem jing ki kawe nang ta anda kila heru ki pi ka we kalong bagi don hi kita kata tiga gender roles kan kalong bagi Kynthei ki pe ki khun ki ti ki pe ga yeng ka sem ti rak ba ki kham lai lui marka ka por ka diga we pi ki Kynthei ki hakila long bun kam haki kam yeng ki kam sem ki ban pe ki khun ki ti ki ni tai tiu san rang kham bun por ti pi ka we kalong ba ya ka ni gen stang ka bong ikong ka consciousness ka awareness jong ka imlang sa lang ka jongi bangi kwa ban wan ra ya ka gender equality kada hi ko ban sedang hina du ka kumnu bangi pen he pen san kumnu ngi kren ha shnong ha thao ha ki cheka ki wiki jaka ki ba ha society gan kumnu ngi kren kumnu ngi treat ki anda phila ai tu ka proper place ki la evolve hi mndi bakin ong ba kem don kam than hi ya pi da pi ai ki proper platform hi na du ki lower levels high level kesamaan hi. Nama kalong kum ni kum piong ba kem kita ka rokom pen he pen san dei. Kita ki an manu ba thau ka thau hi ka em lang sa lang. Dei ba hapor ba kha yang ngila along lupa ki beri ki banang ban set ban tiu. La da hi ka yu sin rang ru na. Ti da pi perkhat halor ka jing yatur ka kam le le mo. Kani ka kam Synshar Khadar ka di ka kam. Especially electoral politics. Ti da pi pe ka kam man chwa ki sin rang kim chu le long nos. Nama ki perkat bah ki datang ki Kynthei ki bala ban sumar ban engre rang kila ti kumju kan ka jing khang lat ka de kata bangi de ban smuthu pa ka de ka imlang sa lang ka bathau ya kini ki an ki bam shong nya jing sisya but ni de pan kala ha bangi shem pa de ba ki wan lam ya kata ka jing bam biang ha ka imlang sa lang ba ka jing yu ran Tiung suka ni pin dia mau ya, pergi ni capability kan ni jing la jung Kynthei kan, yang Singapura kai itu ki senam Kynthei spa nyopu fra pi nyopo pra po itu kan, tapi kenapa kan ni jing sya kan lain kan ni electoral politics. Hendak ya ki ni ki politics ada, belum ada larger, ada societal level kan. Ki buat mungkin ki pressure groups kini kita, kita ni Kynthei, bar ki movement kenapa bahaka movement juga ki issue. Dan orang ni Kynthei, kita senglong kami, kan orang golong hidup ke baklai. Dia hak society level hi, ki play ka ki le ka Bynta ka Kynthei ka le ka Bynta henry ka problem kali tu ka electoral politics ka ba nyimpa la ban wan ra ka. But pen page kum shu ong pi ka ni ka electoral politics. Kum hani ha East Khasi Hills jenging gedang kampdang ha ki ni ki ha East Khasi Hills jenging kan. But ni ki Khasi ni. Pen le Giant Hills, Giant Hills le but you don't but job MLA adu bas dang ka jing ba like duit mangi India hadu men tampat do di way du iba job mandate check assembly sha mandate assembly kan represent padot te let's say ka daw let's say ka ba penlong ka tai ka than cha tai pat ban ong ban pat don te wat tang ki ban kwa ru let's say ban yang election Kenapa nong bangan cuba? Kenapa nong pakai ni kapa? Kalau boy pi kan ni kapa patriarchy lah ni kacing snow pakai ki sendang ki kam klan ki kam start ki long kedai ke politics kedai ke Bynta ke jongki kata kan kam klan setia tarai mana sini kan? Ini ialah kam long ialah kam bias. Kam long shy. Ialah kam advance sendiat bibi. Ialah bendong kata kan. Ti sakawai rumah anda perkat ya kata ni ong ba kerkom sumar ki khon
haye kinali ha school ru teng ki ju ki idea ba pi per ha do kata bak labak phimla banya khunlang ki baro ti sakibai ki institutions kum kan nyam kum kan ki penya per ha prang sin rang kathe ti what ki jing ki don saki kentien ki jing ong mo ki ba ban shu ha do ba ki pensngo ba kan ni ki jing shisha kum mentah ha ka hangi ki khasi ki ong hana banda kan I ka yar Kynthei Kan I ka Kynthei Perthei te kala wai. Kan wai ken. Na mar balai kan wai. Ba haka Synshar Khadar haka demokrasi hi. Ni hap ban ya kan I. Ni hap ban ya keren, hap ban ya tai. Henry pim kwa le se ya kata ka jing ya tai. Kwa ban ya sop ban ya buri, ban ya bomsap. Bambut ba karu komperkan jong kita kiba mensyua le se ba kim kwa ban ai lat yang ni kalong ba kiting yo let's say kisha Synshar no eladi ni kisha kini no ekabor let's say kan long namar ba habaya keren habaya khana kin mi am ki let's say kan pauting keren ka jing la ni ka jing bom la ban Synshar em sa wi ngala ban ong ni try kele kala ban de ki jing sung thu baklaru pi no ning tengi hadu kan no ke jai ben ring tip history la jong kata namar ba ngim tip history la jong tingi sho I ba tho ong tu nanda kan I ka Kynthei ka ser Kynthei la wai ka perthei jika ka konteks su ngim tip hai ai men penon kam ka tu kan tin ngim tip pi di shu men shua ko men shua ka in chaban wan ki pareng ka imlang salang jungi ka yai renti thek pa thek bar ka don ka ki value system ki ba yereng ki ba ya bar ka to ka por kan ki ba la ki long no ka ba ya day dur bat tu ka imlang ka salang jungi tu ka por hendrai menta ba ding ya im ha ka wei pat ka konteks pi ka tu ka jing penon kam ya ka tu ka kentin ka ya ha pa konteks men chua hendrai ban penwan rai tu pada ka konteks ba menta kanom ya hap chu na mar ba menta pada kala dai ka demokrasi te ngin nom lai ban lai demokrasi nambar ba ka tradition ki jongi ru pi ka wei ka long traditional institution ki jongi ladang ngim ya chakman ladang ngim ya chakman ultimately nambar ngi imbar ki India ngi imbar bar ki wei haba kut ngin safa hoi ideally ngala mon ya kata hoi nga kubur kata ba om tang kata ba wan na phareng gini ki demokrasi ba ba kata ki tradition ki institutions ba mi nang ni ki long inferior ki bombyang ba ki long ta ki bangi hab e no nei ka jing e ka long ba ngi imlang ha India I don kan ki democratic constitution ka bla frame ka bangim la ban lai show ti ban di pacha dien ka blong impossible ngim la show ban lai the only way out yang ka long ba ngin ya chakman ti what ki traditional institution tu ki jing sang la kala dei ka por ka ya ngi ngan bangin reform ki bangin democratize ki kanang ba nambar ha ka democracy kan ngi way udon ka hok ba de simbenta bat ban yo ba ya ka surgu jung ki ban yo snow ha ka tu ka no ko dor bar ka ba ki ayu kan but ha democracy ni don de kan ka positive discrimination kan no ka community and a section of the society ki ba long unrepresented lene ki ba duna ka ban kiu ti ka de ka duty chong ka imlang ka salang hi ban kin tiu ya ka tu ka section of the society Kynthei ki de ki wei ha ka bangi sem ha ka politics ti kum ha ka ching lang ting start ni ken kum ki chel tribes ha ka ni ka ki scheduled caste ti ni pi ka long ba ka don ka positive discrimination ti ya ka ni ka reservation ru ka de ki positive discrimination ka ba nyai la de ki Kynthei ban ya ki ulam te halor kata ka reservation ka piong hato ki breu ki jongi hagne po jala ki tip ban em ya kata ka reservation ngakwa ba pin sai kanang banang ni sakhaman nginam randien te ngin ya bat ki samat lada namar imat baro kila eklet te ya kata ka reservation ken ka ba ngidon hok ken mo bangin ya kun ngin ya le ai na ka bantak em lang salang te le se ki ba bon hi kila klet no ya kata namar ki ba bon ki jing jab ki jing pentami ki baru kom te le se phila ban batai kham bhai kata fikir ke reservation ya ki Kynthei kan kami ningkong ha kan ni ka 73rd constitutional amendment act 1992 but ka 74th constitutional amendment act 1992 kini ki biya dei but kini ban wan ra kini ki democratic institutions ha rural areas kan 73rd bagi urban areas ka deka 74th ti hang tu la ba 1/3 chung ki seat labo kerpang ka bantaki
Kynthei Henry ke ba ayu na barngi hangni hajalla jongi not easy ki claim apply ye kenika constitutional amendment act na barngi dan lagi jongi traditional institutions te ni do no ya kenika lat ban ai bori Kynthei ban ye simenta haki local bodies ke jongi haki torbar haki chinong ki tha gu jongi na barbangi claim apply kene te phi menta na khandai puar mental de arajar la chanpoi arajar arfuar tiga long hadu anusnem live host nem ila sadin te kemun ila sadin mali giwi Bynta jong dia live host nem tengah cuban rap su ke AB ong babat scam nya crunch pangkani ke reservation at the panchayati raj institutions and pitip ne em na do badan kani ke reservation Shaki Than kum ki Rajasthan ki ki pasa adin had wo suki hakaba sedang mikmat ki Kynthei kum ki nong yalam shnong kala wan kata kajing kala kababak labak haki shnong ki tha mo kapan pau ba ki don ka sap ki la ndai hapor ba dang shu ai shen ni ka tu ka reservation ru bon ki baklam not banyatur namar ba ki daw ki long ki bang akren hashwa ba kadon kata kajing sung thu bangim la nang bangim dei ban simenta kom ni mentai ti hendrai menta pa de yangi ki basha govern da kita ke 6 schedule bangi don ki 6 schedule institutions ma kita ki dorbar menta kadon kan move ban amend ya 6 schedule dei ngila ya shong meeting la bonsin bat kalong ka ka ba kani ka state ka depan leran nama hapor ba wan katuka standing committee kaban pej halor kini ki amendments ki claim court ya ki Kynthei pitip na em ti ngi pa de ngi le la khala hang ta nama bangi kwa ban ai kita ki submissions ban ai ka jingmut halor ki amendments ba ki propose but ka wei ka amendment ka wei ka proposal bangi bo hang to ka long ba lada kani ka jilla kampat la ban reform ban pej bakan don kata ka equality kat kum ka constitution ombet ban ai kata ka direct funding kini ki institutions nama kilong ba ki pan ken ngi do nong bat ngakwa ban ong sai hang ni ba hadu menta ka jing sa den jongi ka jing bam yo e kani ka direct funding ka jing bam la ban kan tiu kini ki traditional institutions ndai ka dei na ka daw ba don tangkat tu ka ningot ki breu ki bakhang la e ki Kynthei ban chim Bynta pura nama ladangi la ban penbiang ya kata ka kendon ai bakade ka hok ro ka jongi lam kumta na do meno ngila ayu I ka jingkala wat na kaliang ka funding ro te ki bregi persya yang ki Kynthei ban sim Bynta nganut ban ong bakide ki bregi ba persya wat ya ka development ro kadai kataken gibam kwa banyu ite bak imlang salang lan ni ke jalla jungi kan kiu de na kata kadaw ke khangla de imat kadon ke jing siap ting ken halendet jongki de na kata kadaw ken bak ki khangla to iba bat skam peteng biang bak to ke jing ong men ban pensaj phang tu reservation su yo ke long ba reservation ke te dep ang tu ba de ki kren ban ya ai reservation ha parliament bat ha ka legislative assembly par ka tu las dang wan ra ada UHD divekauda lang bakala ka tu ka di 1996 nei ulong prime minister da dep ang tu ke la bi tu ki kren ki jing EU ha bar ka ni ka UPA government ban suaru ka persang ban wan ra ka tu henry kimla hina markidon ki ha tu ko por kam dai absolute majority ti ki tu coalition partners chung ti ru kim support ka tu ti ka tu ko syukut no ha tenre ki jing sang ka kmil ti yen bahkan ni ka BJP government naman bahkan ni ka long kladun Lok Sabha li absolute majority but kanom thani hiru bahkan pa saka Raja Sabha ka inga kmilenti ba ti sa ka ni ka NDA government pamenta kan le ginya kan ni tang ba ka problem kanong ba mentak la Synshar sans nem ki laban push ki no ki an ki ba ba ki laban push ndaya kan ni kim le par ka ka banga ipla ka long ba hang ni hari jongi kan ndai tang state jongi Kari India hibro kawi menta mencudan debate show ya kata reservation. Barki ngalengo balai ngadang keli ni jeng keli balai ki Kynthei MP jongi game across party lines kan game ya raise ya kan ki issue manwan ra no reservation kan. Tetapi ke dek badon kam namar habala bah kerpang balai ngin peleno ya kata ka bah ka mangingi dei banyo. Ti hatu kata ka kejing penkup bor ki Kynthei kala ban le ya kan ni kong Angela ya kata ban yo kabha ban simpat in electoral politics ne kajing si siap hinda perkat
ke parti shwa mo kini ki parti hamtam ki parti bahe Hoi. lada ki dei shisha kita ki progressive na ki ba ya chakmat ki ba kwa ban yalam ki imlang sa lang chakmat ningkong na ka parti level shwa jongki ki la dei bendei ki ba lam khmat ya kani ban ong ba mangi hingi don ka reservation ba lada ngi field candidate ngi kwa marshiteng Kynthei marshiteng hinrang remakir kim le ya kata but habakut hi ka dei biang sakata ka jo Kapai din biang sakata ka patriarchal mindset but pinda yo i bon sin mdei tang kishin rang ki badon ka tuk kom perkhat wat ki Kynthei ru lada ki la yo i bha i baret ban shu long member jong kani ka tai ka committee ne ka women's commission ne ka as a party member ki la kamen no Kila hun no ki ken. la hun no ti pin yo i kani ka debate menta ha ka jela jongi sapang kani ka jinga shimbanta joki Kynthei ha ka dorbar hapdang ki Kynthei ru kidang keren be tang halor kata bangi dei ban yo kalat ban vote ne ban elect ka demokrasi kam dei tang sapang bangan yo manga bangan vote ka Synshar Khadar ka balat lu ka dei ban mut ba om tang bangan vote ndrei ngadan ka hok bangan sha jet ru bangaru ngadei ban don kata ka jing lai lu bala dang ngas ngo bangala ban ngakwa ngadei ban long nong yalam shnong manga lada ki briu ki menjur Hoi. lada don kata ka ba khoi ka ba shai kom jien Kata pat pi ko Angela ka ba men hakini ki por ki bela dem kila don em ki tu ki jing ya pen le yakran ne le kum tu handai ka ka ba ngisung thu pat ka jubab ka long ba kala don ka kendon ha ka Muslims Imship Act mo ka ba khang te ya ki Kynthei ba kin hakikat to ka ni kisnong kidang don mo ki ba hap kisnong le se ki ba hapo ki hima ki ba pher jong kan ni ka rikasi jan tia jongi ki ba amsha ki Kynthei namar ki ong don ki kendon kat kum kita ki aj mo te halo jong kita la ka do sha ken ba hakabajet rang ba snong ru de bandon tang ki Kynthei ban long rang ba snong ru la tho ang tu thek ba ka ten parang a male member te hato yakini baro khait lale yakren kumta handai ka kalong ba naka district council ru mla bale yai namar hap yakren news te ndai yakren bu usim un kudobe tang yakato ba mla bale ai yakata halor kata dei kai ka jing sai halor jun kita ken kani ka an jing shisha la sha chal kani ka jing bam sha ki Kynthei ban shimbanta pura ban jet bat ban sha jet kla sha challenge haka court ngan ongai phi ka don ko ka case jong ka tin ring ki Kynthei hang tu ki job ik ko case nama ba ki kwa ban don banta ban jet nang banta ka dang don sa ko ka case ka ba ki dang here ba ki Kynthei ki di ban long ru ki nong ki ban sha jet la da ki kwa bat nget yanga ba haba poi sa bakut jong kan ka jing bishar nde kan sa don hi ka jing job ya ki Kynthei namar ka constitution hi kala batai sai ba phimla ban thau ka no ko an ka balik ka balong persa ya ka constitution ti kan sa rem hi kini ki an ki ba longkom ta kin rem but sakawi ka nuksangan IAP ha ka por ba ka district council ka propose ya ka to ka village administration bill jing shisha ka de ka bill ka ba biang bha na mar ba ka kwa ban reform ban pen bha ya ki traditional institutions na ta ki dorbar handai ki don ki jing bakla ka to ka ne number 1 ka persang ban fokus ba halor rang ba snong jing shisha ka Synshar Khadar hangi ki khasi ka dei sha phang ka dorbar snong habangi ong ka dorbar ka mut ki breu mdei wei breu mdei u wei u breu ki breu but kala ade ban fokus halor kata ban penyar ya ka jingshim benta jo ki breu but ban pen kup ha ki breu ka bor om ha u rang ba snong ka baar ka long ba ka district council ling ba ka to ka an ka persang ban concentrate ya ka power ha ka district council ki don ki jing persang jo ki lang ba ki clause ban ong ki don ki emergency clause ba ki la ban should dismiss ya ka no ko dor ba snong ha ka no kom ki la ban dismiss ha ba ki breu ki jet you know then sakaway pa de ka balong problematic ba ka clause ka long kata ka jing khangla jong ki Kynthei ban simbata pura bat ka tu kat ne nangi ngia challenge ka tu bat de na kata ka daru ba ka khlam yeng kum ka ai te ngidi ban so thu e kata bangim de ban chupen ki
Mo kini ki isu ki long tang ban chupan ki ti. La dah kadon sisa kata kajing temu ban reform ban wan lam kajing bah. Kalau deh hikan kapur, kalau deh hi kapur ni la daki pau palat spak senam ru mentah. Hendrai ngindang ya sak diin sak kum ni. Hatu ngindang ya sak diin kum ni. Ni nginya ya cakamat ni. La dang ya cakamat ru hatu don em kicing Hatu ngekwa ya pi berpinya peni kita kinya. Kawai ka long ba da pi berkat ya kata ka jing Bynta jung ikin thei ha ka politics mo. Kan wan ra hindiat ya kan ni ka patriarchal mindset. Min shwa what hai England. Ka di ka wei ke ri ka kham shai ba man shwa pa ka di ka ri ka don bo ha ki 19th century ki dang ong ba ki Kynthei kim dei ban long ban bit ki ba ban long engineer ban long doctor ki dang ong ya kata te namar ki Kynthei ong ba kim la katu ka di kam senrang ki Kynthei ki dei bang kai ki long nos to aga 19th century kata te hatu pendang pediang kata ka jing ong ba ki Kynthei kim long ki doctor shubu menta shubu ong pi la da ki Kynthei baro khoi Ngin weng no ni kam doktor kam lawyer ki kam kai ka ban dia yang ni te pi ka wei ka long ba ni hab ban kiu hi ni hab ban ya sakmat hi ka ta kai ka wei ka long ba ni hab ban analyze ka wei kum gas jela ka cost and benefit la dang ngim sha ki Kynthei ka ka cost la dang ni sha ki Kynthei ka cost ni hab ban we ka thì mình ta có cái lòng bà cũng mong như phí nghĩ là đố cái này cái direct funding cái này cái local administration mình ta là lấy post name sa cắt luôn cái năng up đi chỉ nghĩ sao là đang nghĩ ai nghe nông đủ nông nghĩ nói phí tôi sẽ bộ nhìn chụp bên hàng mò và đã quan cái thấy can snew hình đẹp tôi sẽ bộ cái nhưng cái này người mò can snew to hình đây phí khen bên đây tăng cái benefit cho cái direct funding ru kalau cover up ya kata lagi nghĩ bên hàng ru hình đây kata li cầm long cái Taman kanong pi da lai pi yo le direct for funding ban develop gini kisnong kita go jongi kapot kisnong jongi ru kila develop kan ti ko menta ti phap su depend di ML scheme kat bo ong MLA kat bo decide MLA IAP kat bo kwa ban ai but su long be su le bi su MLA with the baking bowl to kan re pi pim yo ai ban Synshar da le dei ti ngi kum ka jela kan la dei ban perkhat ya kata ba pi kum menta kat habadan ki area ni don bi setara tinggi day ben perkat temai kan ni nyem day ben kalau day kapur dengan habnya perkat temai no halor kini ki baro di mental lada ngi pediang lada ngi pen temai no ya kini ki rukom perkat ki barim ki jongi nadu kata kajing sim Bynta haki shnong ki thau mo hakabanya jit ikirang ba shnong hakabanya jit ki we ki kaldan ki ba he haki shnong ki thau ki jongi tenga tharai kajing mentoi ka ba khrauru kan long na ka Bynta jongi ki jet ben riu na lon ngi dang ren na lon ngim dei ru ki ba yo ki ba kon mo telada don ni lai kum kita ki lat te kan long kajing mentoi te ka ai kajing yo I jong pi le se nang ni sakmat lada kom baong ikong Angela ngila ban yeng te halor kata ka jingyal kamukut duma ka banging ya yeng persa la shubu lada ngila ban job ha kata kamukut duma ngin jam sakmat so ni mau mer bat mai ndai te ka ai ka jingyo I ki jongi nang ni sakmat pat ndai ngila jam satai kan jingkala ka bakum no le se ngin la ban wan ra terjubah Fapiko. Kalau kum ne mo kong kum ngong kani baro ka jing suthu bakla mo bania penya pher ha pedang senrang ba kan thai kan em nang sa hang jongi kala apoi sra tu pot ba ngila sa de la khang lat yang hi kum ka em lang sa lang baro ko we ki daw ba ki ai ka long kum ta ba kam de ka dustur ngakwa ban challenge ba itai dustur ro lada phi ong tang senrang kila ban Bynta namar haki kam shnong ki don ki dustur men handai ki dustur ki kan thop wat ya ki kam nyam ro Hendrai menta utuk senrang uba de orang ba shnong le ki kam nyam men shwa ki kot history ki batai bawat ka role jong I semsat kam de tang hakan nyam ka kom ro ki Bynta ban pet ya Synshar Khadar jong ka
Haduk mentaru ngatai kata kadang dei ke kamram ke ba hakmat jong kes imsat la dengi pai syaka hima kharim mo kum basu anuksa ke badang don ya kas imsat haduk menta ke badang pet kadang yarap hakikam Synshar hima sima bat kali niam le rukom ru apok yang sat te kata ke pen iya ka Ti hoi ken hendrei namar ba ki ban si ban pi baka dei ka dustur kerti bambit ti haduk ba ki Kynthei la dir ki langet te bon nangi ha ka imlang salang bat senrang bat Kynthei ti lada ngi job ru makna da ka mukut nu ba mo kandang simpor hi pade ban wan lam ka ta jingkela namar hapor pakawan ka reservation ha ka panchayati raj ru kedai hadian ka tu kat ni snem baki shulur pada ki Kynthei ban Bynta tengi tip bahang ni ru kan long kumju namar top down nang ni najrong pisu batai station room ru kam nom long kam namar pinda pet menta mo namar baki ong si ong hadu baki Kynthei ki nget ba ni ka de kam ka bak hyangi ngim num la ka por met ka por e se ngin ya Synshar snong ngin ya mi hendrei pinda pet ka kam kiat ha snong ru khod ki Kynthei kam kulmar khod ki Kynthei ban pahara he but sakawai ngakwa ban biang te habang ikrenik Synshar Khadar kam tam ka dorbar kasi om dei ba ubriu na kabriu marwei ka dei ban kit ka dei ban trei ka kam dei ban ya trei lang dei ban ya pleujing mut lang haba hawan lele ka no ka kep ka ba ki don ki kam ki ba ki ba juan dei ba indan marwei tai kong ban ya khun da ka dorbar hi ha be khun rei nya pet nang ni sakhmat lada ka district council hi kamla lada kishnong hi kimla habakut ngin hablet chayeng shari ngin hab challenge na mangim kwa ashu bandon kan ka jingkhang lat ka ba wan lam ru kum ba ongi ba bat kem yangi ban hiar shat dong habar ok indicators lada ka de ka education ne ka de ka we ru but kani ka jing ban si ban baki Kynthei kim ler bakim don bantan de ka kta ru what ya kane ka violence pite na makanu ka jing ya pair gender differentiation the worst form is also gender based violence ti haba pikran po pi iben Kynthei pi pen hiar dor ki ba hakane ka jing pen hiar dor pi kai ki khun ki ti jong pi hi bam num burom ya ki Kynthei ya laki jong ba kane ka don ka de ka ban ya lam yangi chaka ba jonแต่ก็ไอ้กับอาการจึงอายจึงมุดจงพีสกิบริวและเซบากิบริวกินสูงทั่วกันยากันนี่ก็จึงดอนกำบักกินไทยรู้กิเดบันดอนกับByntaหากอิมลังสาลังหากดอร์บาร์สอร์บาร์จงกระชนงกระเท้าหมอขนังบางินเยอะกันบันยับเลียดอีกจึงมุดจงประคัดจงงี้บางงินยาวไอลัมอีกจึงมันโตยนักByntaกับSynsharกับKhadarขนังบากกระจัดเป็นเรียวฮีบรอกไว้แล้วนี่ก็จะล่าฮิรุกันนมดูน้องเตะหากิบบุญกิเลี้ยงถึงกว่าไอ้บัดสเคมไอก็แต่จึงไอจึงมุดสกิปัจบะกิบเป็ดยากันนี่กับโปรแกรมจงงี้กันนี่กับปอร์บักินส่งทั่วเนาะนังนี่สักมัดขนังบาลาดาวันกินูกิจึงกันลาหากนูคนกับByntaคุ้มบางอย่างไรกันรู้กินละบันเปรียงกันmo bat hang tang se i ka jing kaladur ka jalla bat karukom ka kadam jing long jong ki Kynthei jong i ru pi ka we ka ba don kam e ka long ba ngin long ki breu ki ba kam perkhat mo ya kam tam ka bi de back tradition ha ki dei ngi dei man sung thu hi ba hoi ba ro khoj ki jai ben real per thai ki don back tradition bat kam don hi ru ko no ko jai ben real bom dan tradition But kadai hifra tradition bagi Kynthei ke nuan hak politics boros sitelak perthai satalak perthai ka long Bynta te Hendrei ka tradition hi ka habya ka kum kapor te kemdei bangin shoes no sa ka tradition te kuma chu tangan dia nan chu ay pi mo hang ni hindiat wa bang yakren tradition gen kidon ki pe kemdei tang shin rang bar ki Kynthei ru kidon ni ka jong ka ching su thu bakla ka tradition pi kumanta kumngang support itu ke gender equity. Kemudian akan nuku Bynta ke bagi Kynthei ki do bor, ngide ban ai bor. Hai ki Bynta ki bagusan rang udon kamban pen kubor, ngi haban pen kubor. Kumenta kum ko property ru ngang support itu ke jing ong jong iba Michael Sim, ngin don ke equitable distribution. Haba kadon nuku imbalance. Ngide ban wan ra ya ka balance. Te ka ke bang su thu ke dei ngide ban su thu ko long ba tradition. Ngimla ban chu penne sa. Ladangi penne sa ngin long ki basadin ni hap hi ban yai kat kum kapor bat ka wei ka bang kwa ban shwa ban ngam tip ka diga cingkel pengkut ni ka diga yu te ka wei ka bang kwa ban long ka long ba i dei ban pet nuksa de na ki wei pat ki jaka
Jadi pen kamlong ki bayar ba hak jing mutik perkat ki jing i jinga ki jungi. Ana example if higum ni ke Rwanda ngong. Hak uswa usnem kan des pak kan pusau pakadon ke genocide ki Kynthei ki shushong hai kum balong lem ski wi ki perthai ki ba dang sadi. Ha. Tigile kum ru ki Kynthei hadian ke tu ka civil war ke jing snam kari ki wan chakmat ban shim ke jinget kle ban dei biang ya kari. Ki wan chakmat. Timin shwa ka politics kim don Henry Bynta ke Rwanda ka dei kari ke ba min shwa ka balong ke beduk bat ke ba kabaduk tasam ina ba nong ba jenjar ba namar ke apa don ke civil war ke duk hi ja ki breu ben tin Raymond ta panap ke Rwanda hoi ki don ki jing duna hakan hang di hang tai dei ke Rwanda ka dei ke wei ke ri ke ba kam kiu ha chakmat perkhatang tagi kendet post nam kila la ban kiu but giong ba ke ni ke Rwanda ke ka long ka role model ya ke gender equity. Teka mo kuno ka chat ben kanya kata. Kuno gilong gidi ben len kini ki wei. Kuno kata ka jing batai ngiu e bakiri ke perthai kila kiu soprang de nemar baki sungtho baki Kynthei ru ki de bandon ke Bynta ha ke imlang salang ha ke Synshar ke Khadar khnang ba makiru kinyo ban pen e la ka jong ke sap bat ke bor ke jong ki ba makiru ki dan ki dei ki bala ban le kita ki kam bat dei tang lamba kata ba selak ban wanra e ki jingkala ha ka ri ha ka jala lani ha ka nu ke Bynta jong ka nu ka ri ba jong perthai hi barok kawai te para lok katung ngila poi se bakut jong ka program jongi ha ka ba ngila yok penyakran ba kini ki arngut kirang ba ikong Angela rengat bat kum juru iba bat scam bat ngangit scam ba kani ke program kan ka ba mentoi sikat dai na ka Bynta jong pi barok sobha banyak perkat ya kani bat banyak kendit ben riono banwan ra ka jingkala kublai sibon ni piru. Gipediang sampai pi baro asakani ka program jengi tutip yaki an. Kapang banginnya parliament kasngi kadai sepang ka Building and Other Construction Workers Welfare Minimum Wages Act batu sepang ka Ishram portal. Ibadan ang kalam bengi ban pensyai halor kani kapang ide iba piti bla ibaderu i Deputy Labour Commissioner. Kublai ba. Tiba Daya tu yang sepang kani ka minimum wage. Ka minimum wage kadai ka dor bainong bagi kot ma dor bainong ka bagi unong ai kamu haban ai yo unong belal ni unong tre ka baduna ka long ka umla ban penduna ban ye kene ka bang sorka kalabu ka minimum wage ma haka jela ka jungi ka don kumba arp kundai tli ki jaj kam ki ba ka sorka kalab penha apa ke schedule of employment kemud ba kinu kinong belal